She's the it girl, she can't control it. She has it. Kinong yalam kaseng kasi student union hakajanmi jong kasantri ujemang ar hajar ar paulai. Tang mariyo jingtip bagi samla puli hapo gajala Manipur kin wan pai lengba dagakat lingsun halok pria Gopinath Bordoloi International Airport hanongba Guwahati kilahir syakate gajaka banlik pediang ban sendran ikite kisamla puli ban poisuk syakijaka syongsa kajongki hagajala Meghalaya. Kisamla puli ki blayo banwan phai shala ka jilla hadin ka jingshim khia da ki bor ka sarkar Meghalaya lembat ki kunhun sang bhalang ki bakanthop ya ka KSU ka neso bat ki we ki lanang tre shitom ban penthikna bagi samla puli na ka jai ben reu khasi kindon hapdeng ka shongsuk shongsngain bat bakinyo wan phai suk shala ka jilla hadin balami ka jingya kaja bat snam hapdeng ki jai ben reu kuki bat Meitei jongka jela Manipur. Versi long mentaka janmit bangidon hani po Guwahati airport tenat ba kisamla pule jungi pada pule po Manipur. Bat nakaleng kaseng jungi marsenjah atau kemit laya persyang hina kapor berkeren ya ki ya ke sarkar jong Manipur bat kunju ya ki perlok sek mahalang stage po Manipur ki amsu. Bat istutanat ba nakaleng ka nesur gila simkhia gila ajing thor usha ka sarkar jong ka Manipur bat nakaleng duki gila take care ki samla pule jungi bat hadu mentang ngi kenduk mentang janmit ki ong baki poisuk sene kini ki samla jungi bawan po Manipur kilong ba pule po CEU te kum ki yo jingtip jungi nakaleng jungi ki ong kidong don ketok ne ki samla jungi ba pule po Manipur hendrei ki ong baki loksip ki tangkata hina nakaleng jungi kaseng sumalai kublei ya ke sarkar baki dala ban penpoy ki nadu Manipur hadu hangne bat kumju yaki perlok sen mahalang cepo Manipur tingim la ban ong namar ba ka situation don long minta kilawan ki special force mo ti ya ka bangi ong baka juru ngimtip ra ka ba kanang le chak maru ka situation tingim la ban ong kalong complicated haya minta ti ban ong kumno ro meeting isa hagim village kalong ka jaka ka ba haiba kalong ka ba khamjor kani ka ba yale ya ka ba nod hira ngim shngani ra tang mansa ha jaka pule jongi namar ba ki abun ba ki le persya mo hangta ki thang ya ki kali ti ki sho ya ki teng ki don ki bomb blast man la gamit ti sakawai ro ki shu like ki one to shapo sha jaka basa mangi ti dong takadang mi hak chu shift no man mi ni sa shwe pa jaka ti mentang ila wan chani pa bapule jungi ki don ba duna ars pa angot hi tama menta pada ngirang wan hani duna kumba duna papungoi kita basa tharai ki don cha rims ki ba medical college menta tharai kin sawan la shay hadin balai iya ki aka ki badan cha chete cha Manipur ti menta dala wan chini ngilong smola nila banding mensiam namar ba chete in don be haka jing sier ngimla ahire tamban keren ro ki shu pilik ya ki lain ngim dangai dayai ro ngim not ban yai kumto han mabang shooting yo baki yo smo yang yo baki i badan brio tekin wan be hi ban wan jenjare yang baki mare situation stay ka lalong tense sa college ki jungi se college jungi kadai ka college of agriculture CEU Impar te kalong ko ba kabanga kuwa ban ai kublei kadai ya ki Indian Army kila trash tom hadu data ban escort ingi ban evacuate ingi na taina ka chaka ka ba don ki ya ka chia ka don ki conflict sa Impar te klem da ai ngakwa ro ban ai kublei ya honorable chief minister wala shim ya kani ka lat ban yarap yangi ban poi sup poi san ni ka chela ka jungi te ngakwa ro ban ai kublei ya ka Department of Agriculture chong Department of Agriculture te i additional secretary home police te i commissioner of transport ila call malakapor ban irap ingi iwe ban update ila pan update nakaway kapor hadu ban dapoy isuk hadu ni ha Guwahati airport ang wan lang na ka college chong ka food tech na college chong agriculture na Manipur University bat na ka sport university chong ka Impar te baro ko ni don sin du punyumut entah ngi poisuk du bentang ngi poisuk hani hadu kan ni ka ngi poisuk ngi poisain te lingba ka chirap chong tu ki official chong government tai chong ki tu se ki police ki
commissioner jong ka transport te hadung tangi poisok betul. Kembangi ipo di kubur mah YouTube bagi social media bat kubur ke jenjang po Manipur kalau ba smosi mah ke jenjang kan ad apa deng jong gitu gi kenhun cetie hendrai ke ba kam kongsan pat jengi kalau ba ki beriu jongi bagi kena jongi ba polis cetie ki don ke jeng jenjar kan ti kila phone jengi ki bahayeng ki be kapa bat makiro dan mentah ke sengi pat ling ba ka inisiatif jong chief minister bat jong ka government hi ngilayo ban manyalam kumban rukun rungut kan kumba pi mentan kita lek kawe ka bas kala lek cetura bat artli ka bas kala lek seselong ti habang ayo penyekaran bagi kena kila ya batai kan ba kajeng e ht ka kalong ka babon kan mar ka jingkan art kadang klain ti ngiso kemen pat ba adis ka batch beningkong kala poisuk ka Guwahati airport ya menta ngampak lak ban komen ka safety jong ki setien re ka kum ka khubar mangiyo tu ba puli medical apa rems ti kadai ka university ka bobiang ka compound ka security kila ai nang thie napo central forces ban state police napo Manipur tinggi yok ban keren mat ki kim da kuslai ka bam ka ne ka tai kadang biang ba andre kini kebon mentang sengi te ki de ki bala shift na ki wei pat ki university jongki kam da sngan tingi la yok ban ban poy ki tingi yok keren baro shi sengi bat kini ki kena ki badan cetia ki don ki bangila pen book ka flight du napo CM office ngila book pemban drop nyu pot li ki tiket ceki ki flight ki ban wan la shai la shi sengi la art sengi but chief minister udang keren biang saka sarkar kami bahkan ai biang saka wei ke airline la shai ngipan artli tela da ka ai la shai ke airline tinga try la shai ngila laban pendap dot ke gitu ki kena ki barang sach te